Menen kesengi ka arpo artrik benai jemang arajar opsau ki try kali ki badon ya ki trok ban kit ya ki mar bapher kila pensngau ya ki jing sngu si ka bajor nakadaw ba ka JAC ka Joint Action Committee kala pensange ya ki trok ki bakit overloading ban yai lengbau srok ba National Highway 6 hapo ki East Dantia Hills District nakaliang uway na ki try jong ki kali uba pen kit ya ki mar ula aung ba nakaliang ka jong ki klem yo jing tho na jing tip AA ru nakabanta ka ni ka jing pentray kam ban pensange ya ki trok ki bakit palat pot ngi naga try bobo kali given pawo jing siusi halor ga jing so senda jong gini ki JC ya ki trok jongi namar bangi ngi kom ki try kali ngim yo ya kano ga jing tip ha ba dai bat kane te ka ba ar pa de ngi naga len jongi ha jing sha kila dai ban khot chwai ngi daga meeting kom ki try bobo kali hadin jong kata ngi ala ban shim ya kano karai in ya don ka jing try lang ge te kile kum ne namar ba ki shule tangmaki tangga jing tip ko jong ki ni kung kitry kali ngimla banong ay halor jong jingle jong ki handrai tang ni ka ba ngi ong ba idai ban ajing tip singi nang ba mangi ngimla ban sim ya ka decision na kitry kali ban ngimla ban etry lang bati tanga tay ha ka decision man tang ngila da ekran ha ka jing don lang yong DTO ba di MVI mo te ngila sim ya ka solution ba kat yaman tay ki kini ngirung ini etry lang nomor ba ngin penduna ya ka lot bat kumjuru nagalen joki ki MVI bat ki sar video kila ong ba kini ki beri pinam shakcho ya kali tengi nagalen jongi ni netray lang bat ka ai